ngai kublei pi baro sesisin pat ki bakloi ban sngap ya gane ka khubor ha gane ka por menta nado shwa ban poi kane ka jingpang ha ka jala jongi ngile ye dwai jur nre omla ban pensange no yaka kendit kala poi ha ka jala jongi ha ka bompoi perkat ngilat ngau sir ngau ting Henry ngi bo kajing shane hau blay badan bor baro badai tang ma uhi uban isnei ka ri bait e jongi hagan ga por ngadan ga khobor ban ya sam si por bat phi chapang ka bor ba pensange ya ka khlam katkum ga tin jong blay ka history ga yathu yangi na ka tin ga jong blay ya ka khlam ndai ha ka por ke khon Israel ki jing pang ba bun jat ki ba don ka perthai la ki long ki ba kraw kan mo kan no ru kim yer ka de e bat ka ne ka jing pang menta ka COVID-19 ha ki por ndai te ki la ju jia ka to ka ne la ngim tip nrei menta te kano ka jing jia ha ka perthai ha ka jing start jong ka juk menta tang su jia la ya tip lot ne yo ilut baro habalas ngap ya ka khubor dan ki ri ka perthai ki bala dap lot sa ki lom jing tem la snau snai bat snau sherke shisha ka mit khalai bat khat sau tarik menta ka tiyo te ka long ka bat snau ngiu shisha don ki bam yo ti asu boroshimit bat ki bakyu ne ngau ting ya kane ga jing bana balawan poi uniu khnyang jing pang hangne haga jala jongi tonye pet bat pusan ya kine ga jing jia bala jojia long kat kum ga tin jong blai balai ga khlam ka wan ki khon Israel ki bau blai la it kerpang e ubala pelak yakin na rijib mereka klet yau blay ba im badan bor baro anda kilay im kle bat kinong mawap kilay klim bat ki khon kan the mawap om tang kata kilay knya bat ki blay thau bat ki la dem haki bat ki la penyeso yala de badu bal peor te kajing bitaru try kala me lepersha yaki khon Israel ka kitab jingken arpusani wailai ke yatu ingi nakinegi pop bakila le ublay ula bitar bala ai haki yakene kajing yap them bat kila yap ar peusau hajar ngut naki khon Israel kadikat ke bakandai ke yatu ingi ublay ba imbadan bor tela da kijaj ben riu ke perthai setelang kila im de kalenti ka pop kumbala le ki khon Israel te ke jimbitar na u kan one bed klem ar tatin haba pet ye jing jia kaleng ke perthai te ka pop tang ban ya krenru las ngau jili palat kat ban ya shong kurim kan thai prakan thai chenrang par chenrang om ngau la mudur shu ka jing mene blay thauru kalanang kraw palat kini ki pop ki pensat aga khmat utrai karadu ba la bitar shla bala ai ga jing penstom ya ka pertai baro kawai hagane ga jing jia ka bala jia ya ki khon Israel baru blay dal da ka ba ki la pai khmat show blay te kumta la pensange ya ka jing yap them hari Israel ka jingken arpusan dekat ke pra ka ong habangi pet iki saudang saukun jong kane ka juk jungi menta ka pop kala nang jelai ha ka jisha ka jela jongi labon ba ki Kristan imat labon ki Kristan tang kanam hendai ki kam te lapau ki kam boman ka jing mene blai tharu
kala nang kraw bat bon ke bala berngia haki ai kata do bala lasting yaga jing sekriyo blay ba imbadan bor dang haga negatiyo la don ba phone bat klienga pastor kalong ne em bangan lej phakan ngala kli balay pin la kumta yele yetu bat dap tang daga ni kuslai bat jing jenjar ngam juyo thia ba bat bala don ba ai jimut ban sulej phakan phaknya bantip balay kalong kumta ngala ong i baga pop ka bau bleus ngau si e ka day ka mane blay tau balada pile kumta pinang jenjar susu hadin nganget innom lej phakan kani kalong ka jing penken maulang yang i baro tongin tip babon kiai naki bangi lahi ublay bitar baru ai ka jing pensiton kabar kabor ba pensenge ya ka klam lada don kanu kaban ai jinkmen haba don ke jingjia kum ka klam tang su hierro kalapen kemen mrelada bena lele bakala sange no om don bala ben batai ke jinkmen kan wan haga khalai khapsau tang basdang bantip ya kene jing pang baka pohes long ru don ki bom yo tia su barasimit ki setting bat kuslai haga por ki kon Israel menba kila song hasitim habla kraw bat jele ga pop baki Israel kile le ki way pat ki kon Israel ki badang kan mau blay rengkat baru Moses kile ya yam hakmat katabanakul gajing seng lawan way Israel hi bawalam ya ka kentay Midian hakmat upaj ba gajing seng baru kon aron lengdo wala yo i kata wala yang jat na pedang utaw pailang bala sim yaw sum halagakti bala bodin yaw taw briw upakan ja Israel hapo ka ying jan bala sum lang baya ki barar ngut hagajo kapor te kumta la pensenge ya ka jing yap them nakikon Israel kitab jingken abusan riw pra gong kanit kalapan sengob ha yaw blay habagila penduk ya kabas new na pedang jongki kane ka dak ban yo i bau blay onda habau yo i baki briu ki pai khmat daka bakala ka bamut shisha na ki jing new baro baki la le usngau lem badda ka bor jong uhi tang sikentin ka jing pang yap them kala thenge no paralok parajor baro tongin perkat marway ublay ula yo ilut ula tiblut wat yaw nyukli jonga jongpi baro ula nyew lut kanotam kat kamensim bakodor jongpi jonga lelei utip ban sumare ngi utip ban ringi utip ban yadai ngi tongin sani ahau ngin dam ngin duai ngin pan map iki pop jongi baro mauhi un pensenge ya kane kajing pangga beserkai hagari bayit jongi to blaun kerko ye pi baro ke bas ngap ya kane ke khobor nagam taga buram jongu amen.